jing kuble ie je pi we puwe ka kerteng ka pathiang tam u Jesu Christ ulang nong pen em jongi ka tian jong blei ka banga ko ban wan ra ka ne ka step kalong na ka sam spa khat san ka khot ka balai Henry ublei jongi udon ha ki peneng ule ya ka e baro kat ba uman kani ka dei ka we na ki sam ki ba ka ba phla ka ba don ru ka kubor ba bha ka ba bangi pule ya kani ka khot ka balai ngio I ka banang kong kalong ba ublei udon halor jongki peneng ublei udon ha ki peneng but ka jingmot jongka kalong ba ublei ulong halor usansyar ya ki e baro kalong ka basngo tenat ban tip ba ublei uyo I nang te na jirong ya ka ka bajaha ka ni ka perthai pikin mau ne am habala pha ban batai ki jing pho sniu ki jong usim Nebukadnesar u Daniel uang udon ublei habeneng u ba pen pau ya ki jing buri bat ula pentep ya un Nebukadnesar iem ya ka ban jalong hagi singi ki khado de Daniel ula ban batai ya kini ki jing pho sniu namar ba udon yo ne ublei ubatep lot ublei ubadon kabor ban yo I bat ban syampang bat tep ti uni ulong ublei uba ngingi syakri ulong ublei halor bat uba sensyar heki baro nang ta ka tu ka benta ka buat jong ni ki khot balai ka ong ba uni ublei ubadon halor jong ki peneng ule ya ka baro kat ba uman haka English translation kong he does whatever pleases him lane ule ya ka ba pen sngop hai ya ule ya ka ba pen sngop hai te ka ba pen sngop hai ya ublei don buon ba ki daw la rangin pule na ka Bible Henry ngan sim tang ya kilai teli ki benta ka beneng kong ka pen sngop hai ya ublei ban iet yangi ladang pet ya ka Bible paro ka we ka de ngi khot ya ka book of love lane kata ka kot jong ka jing iet lane kata ka city jong ka jing iet ka jong play ngi yo I ya kata ka jing iet jong play nado ka bathau yo breu nado ka kitab Genesis hadu ka bakut ublei u desire lane uta ublei u trang usliang ban yo ya kata ka relationship bat ki jing how ki jong u ki bolong manga bat mangi kham tam u kwa ban don ya kata ka jing ya dei bat kum tang yo I ba upen pau barobor ya kata ka jing ie jong u sngo pha ban yo ka jing ie ka Bible ke thu yangi iwe yo honest kal nong ka basaur khot ba khandai ko ngi ie ya u namar ba u la ie chwa yangi de ma u bala ie chwa yangi na kata ka daw ngi ie ya u bat ka kane ka jing ie ka jong blei lapan pau kat hadu ba uda aitino ela ujong ukun bala kamar we tang ban yo biang ya kata ka ka bala du no ya ka baka pop kala wan ban penya khlat yo breu no blei do blei u terang si saban yo ya kata ka jing ya selok bat u breu namar ba u ie yo breu kum tau pha ya ukun bala kamar we ulong uji sukres iwe yo nes sau si po ko ongkum ne hakani ka long ka jing ie na ba ngila ie mangi ya ublei Henry na ba ula ie ma u yangi bat ula pha ya la ukun ban long ka kuna na ka benta ki pop jongi hadu kata ka jing ie ke jong blei te ka benta ka ba ar ka ka ba pen sngop hai ublei kalong ba ublei ka pen sngop hai ublei ban ka khu yangi lada pin pule tang hagane ka samba sis pa khat san ka bang pule ne ya ka dokhat ba khat ar hadu ka dokhat ka ba khat san ka kren thik ba ublei u sngo bha ban kar khu ya ki breu jong u te ka jing em ka ba ublei u ai hangi ru u kwa ban ai kar hai ru ya ka ong ka khatien ka jong ublei te ha bang ipet ha ka Bible
ka keren si saya sibun ki eke ka ba uplay ukwa ban kerku ya la ki jong ki brio uda ang nut uda kwa baki brio ke nyo ke jing kerku ka beneng ru ka de ka jaka ka ban dap ke jing kerku de kata ka de sa ka we pat ka bang yo I na ka tien ka jong play ka ba pen sngob ha ya uplay ka benta ka balai ka ba pen sngob ha ya uplay ka long ban pen yang gi leng ba ka jinget jongi ha u Christ Jisu habangi pule ka shthi shaki Hebrew kal nong ka ba shipo haga dekat basan ban rio ngan pule ka ong kumne nabakum ta haba wan shakane ka perthai uong ya ka jingkenya bat ya ka jing aingu thang mem sim lamon henrei ya ka met melakre yanga ya ka jing aingu thang bat ya ka jingkenya namar ka pop mem sim la ngobha ong ka tien ka jong play te ka khot ba phra pinyo I hang to balakren ba ya ki jingkenya ba ya ki jing aingu ba ki jing aingu thang ya ki jingkenya namar ki pop mem sim lamon limne mem sim la ngobha agar khot ba khandai sti Hebrew kal nong ba sipo khot ba khandai ka ong onda kumta ulong hakmi ngalawan ya ka banle ya kata kamwan jong me upen damno ya kata ka baneng kong khnang ba on yo penne ya kata ka baar dekat ba sipo da kata kamwan lapen kuj yangi da kata ka ba aingo ya kamet ukres tang si sien ai jika eka bang yo I hang ne ka long ba ka eka ba pen sngob ha ya ublay ka de kata ka jingkenya ka jong u Jisu halor jong ka ting phna ka eka ba pen sngob ha ya ublay ka long ka jingkenya ka ba khrau tam na ka jingkenya baro ka long u Jisu kresike dina kata ka daw habangi pule ya ka tien ka jong play sti Hebrew khatway nrio ka ong klem ka jinget on omla ban pen sngob ha ya u namar ka de ya we pu we baro bawan ha u blay ba un nget ba udon ba ulong ma u ba ai nong ya kita ki ba wat ya u tiga eka bangi sngob thu ang ne ka long ba ka eka ba pen sngob ha e u blay ka long ba u brio un bu ya ka jinget ha u Jisu Christ u balong utrai u balong ka jingkenya ka ba khrau tam namar ka tien ka jong blay ka ong nda ka jingai e lapen yangi da ka jingai e bat da kata ka jinget ka bangi bu ha u Jisu Christ u ba utrai da ka jingai e lapen yangi lengba ka jinget jongi ha ka ne ka free gift ka balong u Jisu Christ ding yo ya ka ne ka jingpen om da ki jingle jongi yo bangi sngo sarong ang tien ka jong play dina kata ka daw ka e ka bangi yo I hang ne ka ba pen sngo bha yo ublay ublay udan ka beneng ba ule eki ba pen sngo bha yo u lane ule eki baro kat ka ba umwan te ka e ka ba ublay umwan ka e ka ba ublay sngo bha nang kong ban iet yangi ka ba ar ngi yo I ban kar khu yangi bat ka balai ka long usngau bha ban pen yangi leng ba ka jinget jongi ha u Jisu Christ so ublay un kar khu ya pi paralog ba ye para bagai parok ki ba ngap bat sa skor kan di ketien ka jong play amen.